Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang prasabhay pi Shiki Khubor hakimat kimat. Nikon Sham ya pasha Shiki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Hagadzan mi jong ka kanyaw Tarik Kyllalyngkot ara sa punriu. Uwe urang ba lalap ya kamet yap jong ka we kalong kami. Hagi benta klaw jong ka dong lum sa opo. Kabahap hapo ka shdong nong po. Utaw urang ba la pentip Shiki borshnong bat ki borshnong par ki la pentip Shiki pulen. Mar-mar kumta ki pulit kirawan poy ha ringkat ka kunhun jong a crime scene unit man pelong ya ka jingtokit bat ya ka met la penkit pat sha civil hospital nong po. Ka senjuk laish nong bakentup ya ka nong nam ka maubri bat ka lumpengat ka la plipat ba ya ka jaka dia yiki marab ki balajer kerteng kum ka yo laish nong. Ha ka ba ka ni ka yo kan kedup lang yaki santli kishnong. Kata ka nong nam ka maubri ka lumpengat ka mau kerwang bat ka mau tangden. Klain kupanong siya usam lau barang arpaas nam kerta uba nakasnong rang mau Southwest Khasi District. Ulajar ngay na laying na duka katlay Tarik Kyllalyngkot ara sa punriu. Hakapor kumba katwish teng mistem. Henry haka kat Tarik Kyllalyngkot ara sa punriu lalap ya kamet yap jong harut jong kawe kawa kabadan hajan jong kasnong rang mau. Palapinkit ya kamet Shamakurat Police Station banle ya kabadan kam. Henry ki bahayeng makinong sosnong kilaong baka jingyap jong kamdan ka jing subas niyo AA. Bat kila kerpat iki board jong ka ay man pelat no naka postmortem. Ka jing julor na ka jing plu jong ki babun tili ki yeng hajan ka parking lot hayaw maulong. Kabade ka jaka ka balong try daki going ka. Kala palat ya ka shiklur bat ya kini lai thu daw try jaka palawan menjurip ya ka jing julor. Ulai thu baki basa hang ni ki brio ki barit ki baria kum kinong di shana bat ki wei pat ki chat jing di. Yang mentah ki brio ki belakala klem yeng klem sem kisah haki relief camp baki board district lapan biang. Kalumpung ki kena seng khasi senrat ka ba arhuwe ka balalong askilenter kala poino shaka bakut haga khatpra Tarik Kyllalyngkot ara sa apun rio. Ya ka bala pelong hakasnong tuber short shri ha east janti history. Ka tempang club kabadega club kabaningkong hasor juwai bat hakadong kabapau kamat tam hajuwai haga kanyo Tarik Kyllalyngkot aza punriu kelas dang ya ka jingra ki jong ka jingdap shispa arpusan snem nadu palaseng ya ka house nem shia za kandai spa iwe katempang club kabadega jaka pedeng kabaningkong jong ka sor juwai hakaba ki office sarkar badan kam kum ka office deputy commissioner bat ka office ka district council ki don bat akaderu kadong ka badan kam hajuwai. Kinoyalam jong ka KSU lingba ka Employment and Monitoring Cell kilalik benya kendu of chairman jong ka MPSC benya kren biang yakimat kiba ka KSU ka juyai dawa. Ha kadi ka kenti ka bamenta ka KSU ka laai por shitayo ya ka MPSC bakan pentri kam no ya barok ki kai pot kiba ka committee ka bakerpang kala shim ki rai na ka benta ban penyat bet ya ka MPSC. Katana ka koi kia jong ka sorka Jylla kala khot tender na ka benta ban shna thamai ya ka dispensary hakashnong maulai nong lum haka balamang pisa kumba R point san phoklur tingka ya kani la pentip do present ka new trap achik national movement maulai circle uba barthol solang hadin ka jing kendu yang menteri katana ka koi kia uba welat miki Jylla haka khat khandai Tarik Kyllalyngkot asa punriu. Kinoyalam jong ka new trap achik national movement Southwest Khasi District unit haka khat khandai Tarik Kyllalyngkot aza punriu kila IT da ka dorkhas ha menteri katna koi ka khia sarkar Jylla uba welat miki Jylla ban pinsingau halo ka jingdon kam hapo ka PHC mau thau pada bat ban thung nong tre shu shu ha mau saw sub center. Ka Shillong Cricket Association haka khat khandai Tarik Kyllalyngkot aza punriu kalapun ko Romeo James ki sangma ubala sha jiet ban shimti kum president bathamai jong ka Meghalaya Cricket Association. Unoyalam ka National People's Party James PK sangma mapan pau ya ka jing ngos scam ba ka NPP kandang wan phai biang banyalam ya ka Executive Committee Hagaro Hills Autonomous District Council hadin ka election ka ban salongshin. Ha ka jing kram mikla pathai Khubor ha ka khat khandai Tarik Kyllalyngkot aza punriu. James sangmau lo ong ba ka jingsos kham jong ka NPP ban yo bat yo lakam sanshar hapo ka district council kalong na marba ki patba kla yoi ya ka jingtre kam jong ka NPP ha ka Jylla bat ban wengi ki jing ba ki nong tre ka district council klaman mentapan ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Shiv Sena Udhav Balasahib Thackeray ha ka Kyllalyngkot kalong ba ki tu ki ba ya ka vote sha ka BJP ha Mumbai kila dap soilupa ya ka death warrant nakabenta kanong ba.
Uno aktiin jong state BJP haka Tamil Nadu u ANS Prasad haka Kyllalyngkot ulo ong baka party ka buthong banjob yak election shaka yeng darbar thawan ka banlong minta usnem arata punriu hapo ka jingalam jong national working president ka BJP u Nitin Nabin uno yalam jong ka Tamilaga Vetri Kazakham u Vijay ula shakhor Hajir Byang Hakmat ka Central Bureau of Investigation ha New Delhi Haga Kyllalyngkot haga bayadai baka jing tokit haloka jingyap kipat ba na ka jingyayo para brio hakarur. Prangut Kishipai Army kila mensaljur haga Sngi Ublai haga jingat her kuli pat kile no ha Jammu and Kashmir ha Kishwa district onga Khubor na ka sarkar. Haga Sngi rakhe yaka racing day yaka National Disaster Response Force. Umitirang baduk karin Narendra Modi haga Kyllalyngkot ula ai Khublai yaki khot jong kani ka kanhun ki balatre shitam ban a jingarap yaki pat ba ha Kylleng kari habawan ka jingnan shop naki bor jong kamaria Nyawut ki brio kila shakem halo ka jingkno ba ki don kati ha ka jingra bor bat le be ijat kanhun yaka wei ka samla lut West Bengal ha Purulia district ong ki he pulit ha ka Kyllalyngkot ki pulit kila register case ya kani ka jingja hapo kindon jong ka pokso act Kaladan ka jingknyo jumai ba manumala uba ka jingknyo ka long tang R point pra ka rich skit. Karkum ka jinga jingtip jang ka National Center for Seismology ujumai ulaknyo ha ka por kumba khandai duna misstep ba ka thmai jang ka ni ka jingknyo ka long Hanot Delhi. Matapanya phashi Khubor na kalengkiri ka Pyrthei. President Jongkari America Donald Trump haga Kyllalyngkot ula penjur shu ban penbor ya ka Denmark halo ka Greenland da ka bakno ba ka Copenhagen kamshem lala ban yakun persha ya ka jingma na ka Russia. President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula banjur balada ka Russia ka kwa shisha ban penkut no ya ka thma ka David pledging mun ha ka shongsok shongsan am ha ka jing ther nam ding bat ka jing persang ban penjulor ye ki jaka penmi boarding nuclear jong ka Ukraine. President ka South Korea Lee Jae-myung bat ka menteri rang ba du jong ka Italy ka Giorgia Meloni kila thmu ban pelong ya ka jiangkran ha ka Kyllalyngkot ha ka bala khmi lenti bakin pledging mut ha ka jinga trelang ha ka liang jong ka khai ka pateng ka jing baiting ka bat ki kor ki bor ki bathmai kunthop ya ka artificial intelligence arpuwei ngut ki brio kila yap bat palat nyau phongut ki wei pat kla man saujur hadian ba artli kirel kila tungkhu hajan ka nong ba koroba Kabadon shapang shati jongka ri Spain onga Khubor na kibor sarkar. President ka Iran Masud Pezeshkian una maham ba kanu ka jingher thma yau nongyalam ba klidu jongkari u Ali Khamenei an ken kum ka jingpen bana thma persha ya ka jat benriu Iran. President ka Iran ula penmi ya ka ni ka jing maham ka ba kantho ya ka jingkran jong President ka ri America Donald Trump. Kinangalam jogari Europe kila ki kore hadian bau President jogari America Donald Trump ula berngem man penjari da ka khajna lada ka America kam yo lat man kurup ya ka Greenland. Kanika jingmaham kala penmi ya ka jingma na ka jingkan ar ka bathmai ha ka khai ka pateng hapring ka Washington bar ki parlok bajan e jongka. Menteri Ketnat Kam Bari jong ka Denmark David Van Wiel haka Sngi Ublai ula penrem juri ya ka jing penjari khajna da ka United States ya ka Europe halo ka Greenland da ka boong ba ka ni ka jingle jong ka United States ka data ka jing penbor ban yok kurup ya ka Greenland. Ka menteri rang ba du jong ka Italy ka Giorgia Meloni ka laong ba ka jing penjari khajna da ka United States ya ka Europe halo ka Greenland ka dei ka babakla shibun. Haga jingat rei ka baklain tam hadu menta ki pratli kiri ki bakanthop ya ka Denmark ka Finland ka France ka Germany ka Netherlands ka Norway ka Sweden bar ka United Kingdom kila pin bana banya trei lang bar ka Denmark halor ka jingberngem ka United States ban kurup ya ka Greenland tikitu kilon Khubor hakimat kimat madasi Khublai